Ka jingïa ap khmih lynti jong ki paidbah ban wan ka election MDC hapoh KHADC bad hapoh JHADC ka lah ban ym urlong. Namar katkum ki khubor lah ban pynjlan biang ïa ka election MDC lada jia ba wanrah ïa ka jingpynkylla ha ka khyrnit kaba hynriew ha Parliament ha kane ka dorbar tlang kaban sa long ha u bnai Nohprah. Ka election MDC ha ki artylli ki District Council, kata ka KHADC bad ka JHADC, ka lah ban nang jlan shuh shuh lada jia ba ka sorkar pdeng ka wanrah ïa ka jingpynbeit thymmai ïa ka khyrnit kaba hynriew jong ka riti synshar ha ka dorbar tlang jong ka Parliament kaban long ha u Nohprah mynta u snem. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba ka la don ka jingpynbeit na ka sorkar pdeng ba kan rah ïa kata ka jingpynkylla ha Parliament. Lada kata ka kam ka ïaid shakhmat khlem artatien, kan don biang ka jingpynjlan ïa ka election sa kumba hynriew bnai bad kaba lah ban poi ruh sha ka shisnem. Kumba shu pynkynmaw ba ka sorkar jylla ka la thung ïa ka Delimitation Committee ban pyndep ïa ka jingpynbeit thymmai ïa ki constituency, khnang ba ka jingdon ki nongthep vote ha kawei constituency kan ym ïapher than bad kawei pat ka constituency. Hynrei hadien ba ka Delimitation Committee kaba dei peit halor kane ka la pan por biang, na ka liang ka sorkar sa shisien pat ka la pynjlan biang ïa ka samoi tarik kam jong ki MDC kaban kut ha u Lber 25. Katkum ka jingïathuh da ki riewshemphang haba ïadei bad ka election MDC, ki la pynpaw ba lada jia shisha ba ka Parliament ka mynjur ïa kata ka jingtyrwa khlem pep hap ban pynjlan biang sa shisien pat ïa ka samoi tarik kam kaba lah ban kot sha ka shisnem. La ïathuh ba kane ka jingpynjlan ka long ban ailad pat na ka bynta ka jingpynkhreh thymmai ïa ki constituency, namar la tyrwa ba kin don ki constituency kiba la i donkam ban phiah namar ki la heh palat. Katkum kata ka jingtyrwa ba ki council ki la pynsngew sha ka tnat kam poh ïing ka ri, ka KHADC ka tyrwa ba ka jingpynbun ïa ki seat kan dei sha ka 37 ngut, ha kaba hynriew ngut ki MDC ba thymmai kan dei kaba shu jied u paidbah, bad kaba ar ngut pat hap shu thung kumto. Katba na ka liang ka JHADC pat ka long ban don 32 ngut ki dkhot, ha kaba yn ym don palat ïa ki ar ngut ki ban shu thung. Ha JHADC pat ka long ba ka jingdon ki dkhot kam dei ban palat ïa ka 40 ngut ki MDC. Kumba long mynta hi, ha baroh lai tylli ki District Council, 29 ngut ki MDC ki dei kiba la jied da u paidbah, katba uwei pat dei uba shu thung kumto. Dang shen na ka liang ki 10 tylli ki District Council jong ka thaiñ shatei lam mihngi ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri kam poh ïing ka ri ban ïakren ban pynkloi ban pynkylla ïa ka khyrnit kaba hynriew. Lah ban kdew hangne ba ka samoi tarik kam jong ki MDC ha KHADC bad JHADC ka la dei ban kut noh ha ka 5 tarik u Lber snem 24. Hynrei namar ka jingpynbeit thymmai ïa ki constituency da ka Delimitation Committee, la hap ban pynjlan ïa ka samoi tarik kam kaba long shisnem. Kumta la khmih lynti ba ka election MDC kan long ha u Rymphang 25, lada ka sorkar India kam pat wanrah ïa ka jingpynkylla ïa ka khyrnit kaba hynriew ha Parliament.